Kubelaya pigi blog ki prajuar baro ki baju sung tenal besngap ya ki video ha kene ke channel. Ti menta sai senpat ngakwa ban pensyai lan ngakwa ban berkenmau biang pi ha ka baya de berkade kal ki dro ka ba ensa penilai ha ka ar phu new tarik menta upna bakat ar hajar pusan. Ha ka ba ka jaka ban penilai ya kene kal ki dro ka de hamadan ba halmi rembai halum dat kala phoi rembong. Ha ka ba ka dor jeng ka tiket ka de tang aspa tengka ka wei ka tiket. Tin nak kamta jong pi ki bakwa bantit online tiket nanga utra jong ne ka channel te phila bantit no kloi hagini kisngi haswa bak online tiket en sakhang no te sach senpat kuman percaya pi ba nganga de utra jong ne ka channel rum khasi ndrei ngam de pat utrai lani unang penyaj hak ba de berkane klo gidro ndrei na kaling jonga ka de tang bangan nyarap ban pendi ya tiket lo gidro te sach senpat kuman perkenmau hang ne bala pitit online nanga utra jo naga channel sngabah ha ka banengkong plaban WhatsApp haune number pranyo kendai pranyo new hendru saunot pra hadin ba plat dep WhatsApp yanga pila ban yo ya ka scanner ka bangan sasen shapi hadin ba plat ban GP sngabah wat klet ban screenshot ba sasen biang ya ka tu ka screenshot ka ba plat ban GP syanga bat hadin ba plat ban sen ya ka tu ka screenshot sengap ha wat klet pan ai ka kerteng upun number ka address sya ka tuga WhatsApp kana bangangan kerteng jeping ha pendap ha ka ne tiket ngan sa sen chipi andang de ban chondur ya kata ka tiket ke ba ngal de pendap kerteng ki address ka upun number ki jengpi te kador jeng ba tiket ka de aspa tengka ka we ka tiket te sa senpat ngan pule biang lanengan perkenma biang ya ka kalau gidro ke ba ensa penlekai ha ka arpu new tarik mentau benai disembar ha phoi rembong kalau gidro bela penyaj da kasi par log group ya ka ba en penlekai khnang ikane kalau gidro ban penbi phone na kamta ka syapro LP school ka jakawan penlekai ka de hamadan ba halmi rembai lum daj klab hoi rembong ribhoi district ka dor jeng ba tiket ka de aspa dengka ka wei tiket bat ka drawing date ka tarik ban pelekai ka de ka arpu new tarik pendap ne ar arjar pusan ki price 4 kilong kumne ka price ke benengkong kan ada ke brand new bolero kampar lane da ka bisa ke ba pralak tengka nang ta ka price ke ba ar kan ada ke Scorpio second hand lane da ka bisa lailak tengka ka price ke balai kan ada ke bolero second hand lane da ka bisa ke ba arlak san hajar tengka ka price ke basau kan ada ke Honda City second hand lane dak bisa silak rupiah wajar tengka ka price ke basau kan ada ke Swift second hand lane dak bisa silak sapa wajar tengka ka price ke Bandriu kan ada ke Maruti car second hand lane dak bisa ke bah new wajar tengka tim lada pikwa bantit online GP na kinong penyaj jong ni kalau gidro pila ban GP haune number kendai ndru iwei r iwei new sau ndru new bat na ka panta ka jing tip ka company plar ban phun ha gi kin bar wei udai ndru not khandai iwei pra sau not san wei udai khandai ndru iwei r iwei new sau ndru new wei udai pra khandai new sau san lai new khandai san wei udai pra lai new r san new r pilar ban pun ha kini bar ba lapidon kano ke jing sngew ratin nagam ta kani kalau gidro hendrei kat kum na kidong penyaj kana kalau gidro habang la klisai baki ong ba en sapin lekai bej ha kani ar penyu tarik klem dara tarik syu lan klem pen kala tarik syu tengah trai ba ha kini knit sngi ban sawan na kaling jing penyaj ru akan sa jing kren ban pensyai pi pajba bat ngalaru ban upload ha kani ke video nagam ta jing pensyai kidong penyaj ki badai ha kani kalau gidro ka ba en sapin lekai ha boi rembong ha kani ar penyu tarik menta bunai disembar te na kam tajing tui bathut online na ngapat phla ban len akloi ha gini kisngi haswa bangan sakhang no yak online tiket te ngathrai phla sai halo tu gi perlok ki bakwa ban thit online nga te phla ban WhatsApp na kong haune number prah new khandai prah new ru saunot pra te ngab hai le ban kier ban phun namar ngam la ban ra yak kol pi iwei namar bakla bun bha bat sengpa kan mau ban ai ka kerteng ka address per phone number jeng pi ha ka tuga WhatsApp ba pla message jangan nomor bun ba kila GP te ngam tip ka de ka jeng pi ne ka de ka jeng no te subha ban ai bha ya ka kerteng jeng pi ber ka kerteng jeng pi ru ka de ban long kat kum ka kerteng GP
lada PGP nak akau jong kiweru pete bantip nak akau yu nak akau jong no PGP hendrai ka kerteng man pendapat tiket pat sai de kerteng jong pi ta thoshai kum taru khamsuk nak ling jonga ban ai tiket sepi ki perlok pat tiket nanga man kapor nak ne ka channel tela da pidon kano jing arta tenru phila ban kli lane phila ban comments hagane ke video khana banga ngan pensai pi kublai sibun